Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. UMDC jong ke Maulai constituency ubak tebor lang patau. Haka arpundre terik mentau nailar arjar kat kendai. Ulalum nak jelang iki head officer jokatnat Public Health Engineering bat nakatnat Meghalaya Basin Development Authority. Nak benta bantau iki lat kelinti ban penek pensa iki ompok leo bat iki telong ki badan kumbak halai teli baro halaus iem ke badan hakathan Maulai Mauro terter syadu kathan Maulai mau kontro Shillong. Hakani kejelang lai dan langru uakting iem ke Hima Meliam upa iem ainam manix iem bat menteri jong ke Hima Meliam uba MB Karluki ki badai kinori nong sumar ya ke laus iem jong ke Hima Meliam uba tebor lang patau haka jikran bat kinong patai kubor hadin balawai kejelang ulai to baki officer jong katnat PHE kila pentep baki dan haduk halai teli kitolong bat ki ompok leo hapok ke laus iem ya ke ba ki dai banri ban sumar bat banyada kenang baka ke bami nagini kitolong an pentoi baik leng baka wa duat ke batu cakajaka sam bam di jong kasnong Maulai ya ke balatep kum ka soalang water supply scheme ke badan hapok Maulai kenton masar yang jungi haba ni perkat ikum soalang nomor kedika ke penpoi seksnong Maulai leng baka korsakri ni hapan wat pat kalat kelinti kum no bangin nang penbhai kini kum makalong menta nak liang ke PSC lu la kren diau bhai kini jinglong jeman kum soalang yak ba we officer PSC lu ong man di wala ban khang nan khang no tanai wang kamla ban khang na kadau baka ka Maulai ka dan kam tenak liang jonga kum unomi khmat ngadon ji sokhya we de kini jinglong jeman kum soalang ka pelong nga bangan wat kilat kelinti ka ba kum no ngila ban penbhai kum soalang de ya bangi kendu beki officer na water basin ya ka baki tu ya ka spa ba ka bakani ka klaus im ka dan ya ka ba lingba kani ka ki umpok le ka bangin le ka water catchment area nang te ya ka bangin sinai ki trench bangin pendap iki la ka de ka umpok le na ka slap ya ka bangin la ban channel siapa salang teta ka daw kani ka slimenta ngalalum ki officer na ka water basin na ka basin ki pelawan nantana PHC ki layawan bat na ka liang jong sim nomor ka ni khlau jong ka hab po ka jing pet jong ke Hima bang dan kam ne ka jing dan matalang ka jing ya ailang ka jing kersan akan yang jong sim le ta kumengi karanta ka ni meeting ka jing kendu jong ni ka liang ka basin kidan ki technology ki bala ban pen khoi ki water ba ki ong ki batut ni ki brio ni ki bala ban wara fi ka balong ba kong sandu menta ka di technology ka bangilaan pan kam even ni ka bangi mudle na ka laus imu ka di technology ba scientific technology but hadin mangilala ban channel ni ka na ka latut sekati siapa salang karan sekali teknologi ka ba nakaliang ka besen rekat jetre lang kat ma kum MDC ngin sesnai ni floating island ya ka bangin bu cingtung ki bala ban treat ya ka hang to he bat kita kikup kinja kenyang ki bala ban yarap ban pengkhui ni ka lara pipet kum ya ka damsait mo ka ha ka tuat na po ka kenika wa serpi la itieng hari namar bikidan gitu kijat pelang kijat jingtung ki bala dan sakti kitan kat baga kan pois kum salang siapa dam kala khut tiga tu teknologi ngin le ane teman-teman kan ni kan dei ka pilot project ka ba ngin persang nak liang jonga kum MDC bat ini ki officer jong besen ke PHC bat nak liang jong CM Hima Meliam bangin le ini project bahkan nok jing mentoi ba kerku kisna Maulai hadin mengi bani kendu iki officer jong besen bani keren lor kan ka jinglong jeman jong salang kilawan hadu ke spot bakin le bakin pej ya ka jingdon jong katno ka quantity jong ya ka ba nak plan nak jing su ha jing stu baki ki batai ki bangi dan kaman dan syajar tli ki trench ka bakin sina ki ba sauput la arput ya ka ba kan lum ko lai spa liter e ka ni ka trench padala kat syajar tli ko lai lak liter ngin la ban pemi ko makan nok jing toy ko salah ke bahani pulau sim kan tuli kita ki catchment area ke kibun ma teta ka daw kin sina so mentasi hajar tli ba kin la ban lum ya ko ban pelang ko ko malai spa litar ko wi ka trench ko malai pi ka pen kala sa kalai lak litar ba ski kin sa upgrade ikine nomor ka spa ba ya ka ba kan ka besen ki ong hadin bikila peling ba ka por satellite hadin bikila li jingo ki ong ba kani di spa ba manang liang sim liam ko por ka ba di spa ba kala le sa hadin ba ngila show meeting na liang ka besen ki ong matakin prepare suai ka project plan ke joki ba hadin jokata ngin sawat kalat tila da ka don kam na po ka dis council ro kan sa approach ya ka bangin ai ka jingrap balada na kaliang ka government ro namar bakani kan dong ka weni ki
jingrap ka bakraw ha wat state government ru ka solution nam ta ka solang ngatrai nak state government ru yo ka jerap kam jinga ban ngi dan jekerman ru wat na center nomor pi kani ka plan jung ini kalong ba ngile ka water catchment area along with rain harvesting kini di artli ki jingdan kam ke bangile ka ba ngimi dan ngimi do jekeran bagi yo jerap na sarkar kumbolong menta la imai ni ka global warming di hadian ba adon ka jing kerpat nei ba luar mangin ya kenduk lang menta kasi tena kaliang kahima yang ba ngin penek pensa ki umpol liu ki babun namar kumbolong menta kum kalong menta long babun ni ki umpol liu ki long ki sedang manrengat ki along ba kimdon batik ke sudah di habai dei bakani tena kaliang jong kahima hi ngi nakal benta ka jing ba jing miat jong ki pait nong song jong komong lahi brokowe pat khamtam ki mde tai komong la long ki marjan ru pe don lang hi marjan te kaleng hi ma hi ai ka jing tre lang hi nama ba penek pensai ko ka de jing ku ko kharau hi ya mde tang ya ka himaru ya ki boro hi ya ki nong nong hi jong ka sor slong hi boro ko ti ha ba ya mir jemu itu ki ngila don ba kum kalong mentai ngin pen le de ki trenches man penek pensai ki polio di hadian kata ngin sadon biang ka jing kenduk lang biang ban ki start bakam wan wat bania biang kani sesiat man kham tip shu apa de bakani ka jing pelang ngani ka polio ka jing itu mana nai officer jong besen iba shabong kum jing itu jong ime kitu ki lai le survey ki la pani ko makanum khalai tele catchment areas ki dan te ki ong ba kasus nang ta ki ong ba la le ini trenches te tharai ka yaki kam tam ya ka hani po snong mongla kanam dan super jing kerdu mada kum kalong mentai nomar ki boboni ki lech shenur gim tip ma long ka kumbo ong iba shabong himane long kumbo ong 90% ko ka shuwis surut hai nakaliang jong hima hakipor baladap miladon ka jing trelang bat ka soil and water conservation apo lum shilong tai te hante ki ladon nama hante ki lum te long selan untuk te adon ska jing thung ding ru man penek pensa ya ka umpolio hadian kata ba la le lang ikini ki trenches ru te kumba long ba hadian ba kumba menengi lai pensai yang ba nengkong por batungi ti kidieng long kawan ka skim kerpang hi ti hadian pa ban syarab itu kidieng pat don skim show kata keng long teng long kebu jing ngi ru ti sisian bale nu alis long nakaliang department ru de ban mission kia long menta long ban shu syarab kum turu ka long ka penisi ya takan pemolong menta ka biang hi